Kajat benriu kasi kajongi kalong gawai ni kajat benriu hakipot hentai. Kabaki beriu kiriu temen jongi kiju em hakarukom be merat. Lagalong ye kisir kiska ibat kiwe. Bat hadian baki layo kilawan ra syasinong banya rarong banya syak banya kenhoi. Bat banya pawar rengkat kikentai shenrang hapot laga jong kasinong. Menta tungnya pai kindiat syapang karukom be kla. Kaba kampla bar kaba pendengkam de kibriu kiba syong hakahima mauyang kam tam kibriu kiba nakasinong paryong. Hakane karukom be kla om jo kam pendengkam kwat ya kasuloi lane ki knam kisum. Henry tang daka white ki tien bar ki ksing. Laju penyap ya uklaru tang daka tedam ding. Kelajudan karukom nadu ubarim ubaja ba om jubit ban be ya ukla klem kadau kaba biang. Kumta la daja ba ukla ukem ya ubriu ne ukem ya ki jingri. Kumta ka sinong ka thi bok ban lej be ya uta ukla. Hagane ka jingbe kla baro ki lej ban be laj no tang ki ken thai hapo ka sinong. Habalap ba ukla ulakam ne penmensaw yano. Usangot ne unong perta sinong. Uperta banya yang banya mi banya be ya uta ukla. Kirang ba be kla ki ju ya kendu harut nong banya perkat nang no on sedang bat kum no on up. Andala ya baik baro upai ba upra wui ban lech ke jaka badai ban am. Kinong bot dien berkinong aik sau gilet syam. Ban bot sat hadu ban dalap ya ke jaka bakidam ne ki samit kita kimrat lan ki kla. Ki sobe ki sngutu baki aidak ya kinong bot dien da ka bakerkat ne wiar bat mare rek. Syapok ka klau ban pinki ya ukla. Kinong bot dien kitang chu itu ba ukla ulajan. Ki kenkiu ki perta bar ki penshit ya ki ksau. Ki pat ba apat ki tiet la ki tien bar ki ksing. Bat ki risa syau shi sau ban penkelut ya uta ukla ubaki ki am. Ukla utang syuki na kabadam umare kat ba upoi. Ki ksau ru ki kenrom mam kim ailat ba un sange. Kim ju syepting ru abaki beriu keleng saudong ki risa ban penshit pensyenganya ki ksau. Hal kene kerukom ukla upet lamwir. Bakat syabapoi teng utur syapdang snong ki kentai kena ki risa ki kenkiu ki bentiu ya u kat ba upau. Hakane karukom ukla jusan slam walau dei umrat ubaduki bar ubasatar. Henry ude ban wan iga jakari hangno ma hangno. Kajaka ka babit ya u. Kadei ka krem. Utang surung syapok krem ki ksau teriang ki ap ki beriopat tang chulas ngotu. Baularung syapok krem ki sange katemtien nekak sing. Keloi lan ki pom ki lemuk ding. Panset pendu pendam ya kita ki tliu ki balaj baro. Na kata ka krem ki penskam ya ke jingker malu mala. Nang tapat ki rang dacit rengkat bar ki perau ki tebe ding ki rung syapok krem ban wat hangno ukla udem. Teng haga jingwat jong ki hapok krem ki kum tenru. Da uperau ya uklahi ukla ula berten ula bentiu. Uthap ki kti. Henry om judon kot baun kenrup penmensaw ye ki beriu. Ki ksauru riang ki ap apok krem klem daki bat kit ki syong ban wiar klem ailat bon pai syakadiang syakaman. Ki barung krem kitang syulam ia kata ke jaka bo usyong ki aidak syabar ban penhiar lemuk ding bat dup skut penrit ia ka krem. Kitang sudap skut penrit ia kata ke krem syapok bat penskem pai ki tiliu baro. Upat ba ulit no ya ka lemuk bat usat ya ka krem syabar. Nang tapat ki pelat tliu pat kendiat kat ban biang ban tep skum im. Nang ba andala aiding kat tedam kan jor bha. Andala dep ban tep ya uskum ki pelat tliu kendiat kat ban biang ban laj mi ki ksau. Nang ta ki khat no ya ki ksau habalami lut ki ksau kilaset bha pat ya kata ka tliu. Hamar kani kapor uwe po uwe urang ba ubat lagi lemuk ding ban tem tedam. Ki aiding na try kabala bu ya uskum. Day hagane kapor baki ksing ki riu biang berkirisa di syau si syau. Kat ba upat ba kat bang yam ka jaka. Utem ya katadam kenang baken lej sya ukla. Hagane kapor ukla ukan ukerhu ukerkuk. Uberten sngau kumban rat ya ki maulong maute. Ki bating kimbit ban syong jan namar kin yap ler. Umni kitem ya katadam klem sange ado ba ukla unda yap om. Daka jing kedang tedam hapok ka krem. Ukla uyale ban ring ya ka jingsat ban mi syabar. Ki beriau na syabar pat ki tendung da ki ding. Teng udat ya ki ding tendung bat uring lang bat beriau bat ding. Haduk ban apuai sya jakaset.
kani ka de ka por ba shong chit e bat don u ba kan mau ban shepting ha kani ka rukom ukla umla ban shan palat ya ka ar kan ta utang chu ya so kdiak klok kata la sngotu ba ula kut katarik kitang chu la sngotu ba ula yap ki let kindiat bat penrung ya uwei uso be ban sngotu ula yap shisha ne em haba ula yap ukso ukendrop bat udaj mam lada udang em usuyar habala sngotu ba ula yap ki let ya ka jingsat bat ki siang da ki dingkai bat ki pia arliang ban nempler ya ka ngading nang ta uwei na ki rang ba un let rung bat unte ya ukla bandop yo ring no shabar kadon kapor teng ba ukla yap hadu da ki sngi ar sngi kene ka pen i ba don shapo ne dan jaka balat jen hau haka ba ukla ulet ring men sim hangta habala shem kum ta ki shnaskut da ka wei pat hangta ka krem hi bat ki let no ya ka jingker baningkang kidat tenru ya ukla ba un ki ba un let Shaka jaka balaskut mai haba ukla ulakongu ban let shakata kila kangkut no yaka jaka ba ulami baki aiding sayakata ke jaka patmai haba ulakongu ban let shaka jaka ba lakre lupa upat ba usudu hoi usu pawar bantep namar baladei lupa banyam hakane ka rukom be kla ju khamdon bon e ki ba mensaw lai no tangkat tukat ne ki bale shilo bat le klem akor hi bat ki bom ko ngu ya ka jing btha ki rang be khlai ki bala dep ban lien bat latibit lepa ya ka ne ka benta kumne ka ne ka jing be khla ka dang don hadu menta ha ki shi post nam balala la yo kumba shi spa tli ki khla ha ba khen lang ya ka kan tot ki shnong par yong bar ka wei ha bala yo ya ukla kim juwan ra men mit and re men sngi knang ba ki kin thai khna ka shnong in yo i kita shna ka krong haba itenan da ka ba penlong ya kum ubadang em ki penyang ru ya ka shintul da udeng bala o shrong itenan ya ka be kla judan jingle niam ai baro ubit ban lek ban be bat baro ru ubit ban wan ban bam ya ka do kla ya ka do kim ju shet ayeng han rei ka no ga jaka ba madan hangta baro shishnong ya le tamasa kum karukom bayabam khana ki jaj benriu khasi e parlo kene kalong ka jinge thu belengkan ya ka rukom be khla ha ka hima mau yang khamtam e ha ka shinong paryon blaishiban